to hagani ga por nga dap da gajing sngo pat yo tribe o ai nga gani ga lat byang sa si sien mangani ban wan shepi baro ki baju sngotanat ban snap ye gani ga voice message ke banga ai malaga por mentangi la poisha ka voice message ke balai spa khatway bat ngan sedang ye gajing hikai ke batmai mentagi sngi kendiak nga shupin kan mau fi ba ni dei ia ka ban numklet i gajing hikai ke baladap bat ngala hikai fi ia ki bobon ba gajing hikai mentang kumba arsnem bat ka bang kwa mangan kerpat i fi bar khat ki ba snap igni gajing hikai kwa ba pin shim ban khen ko ari ki ban shim kiai ki ban snap bat ban yai snap ban persangi ga ban pelajing mot dan na pleng ki bang atip ki bada shim kia ki bada tho ki bada shim gi khot bible ki bada apet ha kani ga rap ru ba pin light na ka jing snot hu ba khlai ga tin ga jong play ma teng teng bi shu snap kum to phim la ban kit dot ga jing mon dai na pi tho ka sa ga jing im jong fi bat ka long ga jing toy fi la shai shi sngia ga jing shekri play oi kat kum ga jing ai ga jong try ngala hikai fi shi bon ba but kat kum ka jing la bat ka jing ai ga bo try la bo ngala persangi ga ban wan ra ga jing hikai ki banga da snot hu ki banga da shai na mangam ju kham hikai gi jing hikai ki ba lesing a khlem de shai nga khlem de snot hu shu kran ni ka da ga banga shu yo snow na ni tai em ka jing pen million jonga kalong ba ye ga no ga jing hikai ga banga hikai sha phi baro today the hadin ba ngala ya den ti ba hadin ba puli ga bible ba hadin ba ubleu a nga ga jing shai ga no ga subject ga banga kran but hang ta fi snot hu ban da ha banga kran shi phi kalong ka ba shai kalong ka ba kloi ba pilaban yo kemika na marba ka ega banga kren ka dega banga da snot hu ba kalong ka ba ubleu da kren da pen shai ga jing em jonga nangko te ngala kren na gitu ki nyau te le ki jing long ban pen ngam jelop ye ki jing em ko jong u na man bat ngala shim nang tu belai bo blei dan kamba nda pen ngam hadu nyau sen hal ubleu dan method ubleu dan ge process dan ge rukom ndai ubleu ko angi bengin katu jingi kai ga dai ba ubleu yo i begidan gi nyau te ligi jinglong ki bedan hu naman ki bo dai ga ban hab ban ngam lo ngiru ngidan le sila bedan prala bedan spola bedan arpo ki jinglang ki bangi hab i ga ban it lo show play ka ta ga dai mong ko ban supen kan mai fi ki jingi kai ga bala dap tenga nga ko nganam kren show i ga ta nge ba pheniai snap at play jingmot bala ga dan no bu play ku ta i ga jingem jong fi yele ya ga ban snap i ga ta ban play jingmot ban apen tray kama ga jing em ga chopi to hagini ga por singa ngai ba kani ga jing hikai ga bangan sedang thmai men ta gisngi ga ne ga friday man sedang thmai fi bangin sia continue ni ga tayo badwal bro shi tayo kat ba blay yalam namar kani ga bangan hikai fi men ta gisngi ngala ngan ong halor ga jing hikai ga bangan la hikai kani ga jing hikai ngala ngan ong kan khami pher le si khndiat namar ba ka bangan hikai men ta gisngi ka dai kabangan jukwa ye ki brio baro ba kham tam le ki to ki ba kwa shisha yi ga ban ya ch khmat ban shakri utrai le sela de jaba phim yo lat ye ka ba phin puli la ni ba phin yo lat ye ka ba phin le se phim yo lat ye ka ban late bible study kum ki wei shibon la ni ba phim yo lat ban sno thu shibon ni kam biang ga jing hi kai ha ga jaka ga ba phile kene kan ya rap shibon ga jing em jofi na mar ni de ga ba shem na ga bible ba ubleivi ukwa ingi ba ni dei ban nang ban ken kor ya ga ktien ga job lai ni dei ban nang ba ban ken kor ga ktien ga job lai shang nong fi ga ni go por ga ni ga ktien ga dei ga ba don kam ba ha ga prthei bro ko wei ublei na benang ken kor ya no ya no u ken kor tang artli ge ge ga benung kong u ken kor tang yo jesus grace bat ka ba ar ka ba ublei u ken kor tam ga dei ya ga ktien ga job Madai na kita daw kabang akwa nga nong fi ga de por na ka dei fi finia aga ni jing em fin job. Pia ban tip ban ken kor ye ta ka bo bleu buram bu ken kor. Ka wei na ki bo bleu ken kor. Ha nga mo tang art lin re ki dan ki katu kan ni ki bo bleu ken kor ba ka ta ka dei u ken kor ye ga jing ayo mun sim bu kho chingi. Na mo dei u ka benta jong ga trinity.
khen ko ri Jesus Christ bunong khon chang u namar ke ga bo le barok de nam tau Jesus Christ but la da Phin page ba ga Bible u blai khen ko e yela ga jong ka ktien ge jaw dan shibon ki kristan ki bangai ki bam de khen ko ri ka ktien ge jaw blai so tonal ban ji seng ki ba so tonal ban ruai so tonal ban duai de ki bam so tonal ban snap tin ge jaw blai la ni ban puli ga Bible ni ban tip ki ktien ge jaw blai kata ga jinglong ka kanyala me fi sha ga bakla de leng ba ni ge jingi ka ngan pershang ban yarap ye ki tu ki ba kwa ban Sngewthuh ye ka ktien ge jaw blai namar ban Sngewthuh ye ka Bible ka dei ga ban kam tam ge jingem changa no ni ge ktien ge jing pam Sngewthuh ba ha ye ka ktien ge jaw blai ka wan ra ye ge jing men sao ha ge jing ya len ti ba ge jing shakri blai na Sngewthuh nat ba ba nga krani ge ni jingi kai na manang ni ngan hikai fi ka bang ai krteng ni ge jingi kai jong aru ge dei Kumno ngin Sngewthuh ye ga Bible ta ga de ge bang kwa ba ngan pershang ban yarap ye fi ba Phin shai Kumno ngin Sngewthuh ye ga Bible fi ide fi pulien ge kitab sam da singanom pat sedang ni ge jingi kai dengan ai ka kumu jim lam perang men sini la da Phin pulien ge kitab sam kalau nang ke besis pak khat kendai na ge khat ke besis pak life ho pilap ba u David wang ko ge ktien wang ka ba ple ye ge ktien ge jame ka ai ge jing shai ka pen champagne ye ge besida is don pleng jong fi ne fi de ge bri bomda champagne bomda don e shibun ki jing nang jing start le se re la da fi puli pat ye ge Bible kan ai ge jing shai ge jing em ka ba pin kham shai wat yo banang start ge kot ke sla la ni ge do ani ge pertai o David wang ne ka nga kham Sngewthuh manga ba ni gi no hi kai jonga nga kham Sngewthuh manga ba ni gi temen na mar ba nga sumar ge ktien ge job le nga Sngewthuh ge ktien ge job le ka ta ge ke testimony le ge jing pla ge jong David ban nga kwa ba nga no fi ge ni ge por hang ni ge khat ba sis pa lai pho na ge sam ge sis pa khat kan dai wang ka ba ple ge ktien jame ga ai jing shai ge pen shem phang ge besida fi nga la ol pai fi nga nun ra ge ni ge jing kai kat tu kan ni mental si gum jing lam prang si sien ngala kren hangi apo ko voice message but mental si ngan kren biang khendiat ge ni ngan song slam e re nga kwa bangan pen ken mau biang fi bau jisu udah kwa palat igi senran bakin Sngewthuh ye ke ktien play na kata kada wan ra ini ge jing kai ge bang ai ke teng Kumno ngin Sngewthuh ye ge Bible na mar ke ge jing kwa ko jong disgrace fi de pipuli ge Bible ge gospel ge jong Matthias ko na go bekhat lai u jisu kren ye ge parshi shapang ge parshi jong long bet but ndo Ukraine ge rukom jong ge parshi jong long bet Ukraine ge rukom jong kituki brio ge tu por ke be im ge rap ge yang but we kai ki de tu ru kom rap kana begin Sngewthuh ye ga nong rem jong ke tin ge jong play ge jing shakri play but kata ka de jing long ge jong Jesus Christ de nong ikai u bala ban hikai ye ke priu kat kum ge tu ge jing lang ge jing trai ge jing la ge jing Sngewthuh jong ki knang be ge la ban shai but niru mentangi po ye ge jaka ge khamsuk la banong namar bangi Sngewthuh ye ge ne ge jing kai ko jong Jesus Christ jang ge par chi jong nong bet but u batai shapang ke kendau bat nang tau batai shapang sembai baru batai shapang ki jat kendau but view in the Ukraine shapang ke kendau ka ba Ukraine ia ke yo sembai baham Ukraine ningkong e ya yo sembai baham ha pa ke Bible ko ang ubahab arul nanti nang tau bahab agi jakamau nang tau bahab apeng gisha nang tau bahab apeng ke kendau ko ba bahab fi da fi pet bahai ge jinglong jong Jesus Christ abo ikai ge Bible la da fi pulir bahai ni ge gospel ka ba ukwa ka dei bagi senran kim dei ban shakri you play tang nama bagi lalong ki senran tang nama bola thung ki tang nama bola le kamba tang nama bola ong na unsa ai ki ge jingpen sle u Jesus kwa kumta nama ge jingpen sle klem ge jing Sngewthuh ye ge tin ge job play ge dong ka ba ma kata Takadaw jisu siyang lais na msiteng kapapun na kapor ka jang uday punut por wala gisenran wat la daw punut por khambun na gijingdo ay baru blend rek khambun ka por punut bi gisenran bani ba ki pat ba
namal ukwa bakini kishi kharar ngut ndaba ulalek no no ne perthai kin dei ban pen knyu e perthai baro daga bor ga jong blai ba daga ktien ga jong blai ba de ne tadaw la daw kwa ban pen dan kamiki ban pen kup bor ki u ha ban hikai ba ki e ktien ga jong blai dan chipon ki ba baklai ga ta dan gi bri bam snot ho e ga ta ki ba shikri u blai shi amre shi dwai charging it kwa ban yo bor rekim trepat ban ngam jelio ga ktien ga jong blai ba pi kamdan ka lenti blai ngayo ina ga bible ka khlemdan wat ujub u bompat dan ga ktien jong blai wong ngala khami kwa ga ktien ga jame bani ga jingbam ga babang ka pamot ba wat ujub ru u buram ga ktien jong remyang sitor ga mot u yo sngaw ga sur no blai ba de ga tau buram people Joshua buram ga ktien ga jong blai u se job people ga bible berhoi binap ba ga bible ga kren shai ba ni de ga ban buram ba ngi de ban it tin ga jong blai na mal ka jing yai lenti baru blai ka de bet ka jing buram ga ktien ga jong blai but pi i hang ni vilap ba ka anointing ngani ga jing pen sle ga jong blai ye gitu ki senran kharangut ki ba din bo judas la hab no legit biang itu Matthias bat nang tade ki le dan kharangut bat ublei la pen sle dan bor ki daga bor ba balai namar ula hikai ki ktien ga jong blai ki la dan ni ktien ga jong blai ka bala ban ra la ni ga bala ban kit ye ga tu ga jing pen sle ka ba ga jing em jong ki finom la kit ye ga jing pen sle Shabana ga ktien ga jong blai teng teng ni perkhat bangila ban kit ga jing charging it bangila ban kit hoi ga jing charging it ga badan kam hoi ban tu ai ga badan kam repinom la kit ga jing pen sle shabar na ga ktien ga jong blai fi ham ban balance ka ktien ga jong blai ngan not ban ong kalong thik kum ka kali ga bakit ya ka umpnyang bat ka bapnia chkhmat ga jing em jong fi bala da fi kwa ban ya chkhmat ga jing em fi ham ban dan ka kali ka bala ban carry fi ga dai ka ktien ga jong trai ka ba ka tu ko umpnyang ga rung shi benta gi bobon ba ka pen ki em tu ka kali ba tu ka kali ka ban kit gi briu ba ban ya chkhmat ka ba mot blame penan kam mi tu ka jing em ga ban ka ktien ga jong blai te nan shi pen i fi kan dia ngi fi jiso bukrani ga farshi ka jong nong bet fi i ga bole ula debi kai shua yegitu sumba ai ukren fi unong bet ang de gibriu be hikai tin ge jong play u sumba ai de ge tin ge jong play but nda ukren ni uang ununu be yo snow ge tin jong ge hima but u bom snow tho yeka ma she kren bro ge ta ma bai ge tin ge ma u jisu wi kai uang u bom snow tho u bom man ge ma u satan u wan beru rong no e ge ta ye ge bla bet ge do no cho u ni de ta yo bla bet harut nanti vi kata de ke bang kwa ba pindas no tho ba ki tien ke bakran jisu ki dei shisha ki tien ke bakra fi ke ne de ke ba ni ha ba do menta ba spon pa ki priwa ke ri ke si janti ajini wat aga pertei ba ko we ngayo i ba ki priu ki klumar palat agi ni si ga da wa de tangni o sumba ju ki tien ke jong play o krem yo jaka ke jing em jong ki Soitan wan urong no ik tin ge jong play. Chibon bal ki klem snot ho ik tin jong play. Bal ki klem rong e hiro. Nga kwa na fi chibon bal prima ta ki klumar. Ki klumar ma bekem snot ho. Si nget klumar ki prophecy, nget klumar ki jimpen pau. Si mare yu priuba le ke aka no ta si wat ini si mare klumar. Balai na ma ki klem snot ho ik tin ge jong play. Baru jisu bukrane yo sumba bahab haga ba ar ukran chipang tu sumba ba mau ba uba bet halo gi jaga mau uba yo snow tin ge jong play bo kumen umut ban le no umut ban pentre kam no andre u klem tre ban ngam jili ba ngam jili u man u klem tre ban sut hit ban da pusan ni tin ge jong play ban da yit bnia ban da ngam jili u ga ga jing snow tho tin ge jong play ka ba du kong tang shipor na ga wan ga ship sngi ga man da wan gi jing le ga jing em tang shipor uyapna bal finap kata de jinglang kristan galong simple tama de be shisha pimla kiar na gini south ligi jaga gi bu jesus christ uang ka balai uang usumba bahab hapden gi ding sha yo snow tin gi job lay de mo ka bible kong bo yo snow tin gi ye gi tin re gi jingus lay ni pertai gi jing shi ko ga spa gi gi chap de tin gi khlam sei so sho fi lap ka tale le de ba shibon gi ngi pu e ben chekri blay e palat gi tin gi job lay re e ru bat ka spa ru e sindan gi jingus lay pertai apen ku slide ku spa ku slide pertai bat nga kwa bang no fi gi gi por gi gi ba pimla kiar bat pilap gi gi tin bo ong khat ba arpulai jing gospel Matthews no ba khat lai wang utau bala bet ha kindaw ba ba
ngakwa igata man daga sngi bale nga hikai gumne ngakwa igata ba ba gong ta bala bet ga khndo ba long ta ubayo snow ye ktien jong play but ubada snow tho ita ngakwa de man daga sngi bala daga long ko bala ifi ba phin phle jimot ini ga jingi kai jonga naman ngan sawan ra shagi jingi kai ba kham chkhman ba phin la ba snow tho shai ga ktien ga jong play ma bio ieng ne uang uta ubala bet ha ga khndo ba long ta ubayo snow ye ga ktien bat ubada snow tho ita und das noch lang noch ba du kan usay so ru u da penni ru yo be shispa sha yo bandri pho sha bari balai pho sha figini ke kran jipang ke jing say so a jing fi boli bri bu ko ban say so ke ba ko ba blame plan kamiki ba ko ba kin roi ke ba ko ba ni i jing say so a jing her ke kran sno tho ik tin ke jong play shi be shi pa lu wa shi tu shi pa lu wa shi tu shi pa lu wa shi tu nga kwa ba nga nong fi ni ko po nai le to pini i kan chukot ik ba men to ko shi long ka ik ba fi mare asun re la da fi ngam je leo ke tin ke jong play ba pi sno thu shai ki jing shi shai ke ba na ke tin ke jong to ai ken ma ko ta de ke ba play sno to na ka ta de ke ba play sno ba ba de ke ta ro ba play ko ban ker khu ba de ke ba kum ke ta ke jing em bo sa tan ro dan bor la tenga kwa ma ni kai fi me ke sngi Shapang kani ka nong rim ka mga ay kerteng kumno ngin Sngewthuh ya ka bado. Ngan ong lupa fi kani ka puar. Ngam day theologian la niu tau nong ikai Bible haki theological seminary nene haki ki mo ki theology ki school jingpen tibet ya ka jingpuli kam theology ngam day tau priyo. Ngam le ran bani thu fi ka ta ngade liman ngade priyo ba. Selong riu pat ba. Tamakat kum kata ka jing bu ka jong blay ba kata ka jing ay ega ba blay u ay nga. Nga kwa palat ega priyo bagin Sngewthuh katu kat ni ka katin ka jong blay. Hoy nga pan maap lupa na ka mata gitu ki ba day ki theologian ki ba tip shibon na ngam yang ne bangan hikay na ka banta jong gitu ki ba tip shibon ni ka ya ganin re nga kwa anwan ra kambon ngam na kren ya ka balang intellectual ni ka balang intellectually nga kwa ngan kren ya ka balang spiritually nganum wanra ike ke belong tang ke jingtip ngan chu ong na kumta haringan wanra ike ke bakin jaben sim ka bang kwa bangan hikai ke ni tin ke jong play ka ta ko te menta ngi ngan wanra khndian ya ka ba lesi ka la ban kum jingtip ye fi na madana preng jo fi ko mangala dep ong na do sedang dana preng jo fi pim yo alat ban antip lo de ka bible ni shi onga bible ni shi onga bible ni shi onga tinu blay bat ni shi puli ka ba ngim tip kum no ka long ka no kom ba de ni ta daw tang khndiat kan shi wanra mangam da tip ru shi bon bangan ong ba ka ta ngam de u ba let puli le se ban pulut pod ke bon snam ban let puli ni de ki bri ke shi shakri u blay kat kum ke jing kla ka ba mot bat ni shi sham ke jing don kat ke jong play ke jing em bat ye ke jing pen slap ba ke do no bi shak ha man shakri u try Dene te kadang si snok ya khendiat do no jonga ban perkhat igene ba ngasham ga jing pule bible jonga ga jing slap jonga ha ga jing net I bible study jonga ga jing ya share jonga ga jing tuai jonga ig brio kat asnam ngasham ba brio kim snok to ba ye ga ktien ka jong play ba kani ga de ga pinchir ham ga do no jonga ban ga kwa palat ban ya rap ep baro i be jusngam nga kwa bangan hikai fi ba pidei ban snok to tu kat ni ngam ong baro ngam dan beri bala ban so tho dari ka bible dengan kwa kat tu kat ni bangan ya rap nang ni naga jing hikai jonga de se bon pre jong fila de fila bin thor wi ni ngan pani fi khndiat ye ni ga ktien ga jong play ba fin chi tip mo ngan chi ong na ban chi tip klum ye ga bible khndiat bat min se lech se ka ban jam sem ha gi jing hikai jonga ki ban sawan de men ta sni na kwa bangan sedang nang ni bangan hikai fi kumno fin Sngewthuh ye ga bible dengan chipin ipi kan dia ye ga bible ba fin tip ye ga ni ga ktien ka jong play sngapa fi la da ga dei ni bangin mo bangin ya chikmat ban shakri blay ni ban Sngewthuh ba yo blay bu ai ni ga bible ta ga dei ba ga ong bor bor ki brio pim kemen ba fi bo blay ai ni ga bible atau pim Sngewthuh kan ja yu ye ga jingai jingi la ngim dan bible sibuk mentangi alam ngi kristan manang ta dengi keren ye ki brio ni klem tiap ye ktien ke jong play dan bible ini chengin poi
Pisno mo na mi play nam tagi tugi missionary ki bawan ra shani la kumba arspas nam tamanda. Ki lawan ra igni ga gospel. But u play ula penlong ikina ga riga bashai. Nang tayo na po Wales na England. Ki lawan ra yaka ktin ga jong play shani daga jing alam ga jong play ki pa shani ga riga jani. But bagi lalaban wan ra ang ni mga kumba pitip kala sedang nang tina so ra bat nang ta kala spread ini ga ktin ga jong play ka lengri ka si bajain dia. Nim day ban nyo ben ye taro. Ngayos no don gi bri gi kren persya igini nga kwang nang pi la kimwan maki shanong in poi mangi menta. Jing em jengi gedang dum la siwat ang jan mingin pong ng patip singin sya ngilaban poi ben man ni ka banya ruai Allah le si namar ba adien jengni hagajin sya shwa jengni gilawan ki nang tina Bangladesh kilawan naga ri muslim man wan ra gi jingi kai ban ngila de ban poi shata ban poi bangin kalalong kumki nong Bangladesh kambon ki ri ki besen syar ki Pakistan ki Bangladesh ki bedang isno lang magri India gitu ko por le singila ban poi pen ban sya kata jinget ke bangin long ki nong mani kumba mani ya wala bat kumbalong yo Muhammad bangin hapan puli ke koran hari aingo yu blay penla ingi bangin yo pen ban ya kini ke Bible ke belong ke tien ke jong blay ke be bangin Sngewthuh ya ke jing shisha jong ka bat ba ngi kelalong ki Kristan bat ngi yo mat ini ke jing tunim kadai ke ba kadai ngakwa nganong fi tong inum nyo pen ni kata tong in ken kor kata bagi tak kadai ke ba pelong ingaro bangan wan hikai fi hune bangan hikai fi Sngewthuh pala di blay nama ke tien ke jong abang yang ni ban keren fi nga Sngewthuh pala di blay kini ka bang long mentah do mentah sengi dai namar kektien ke jong play. Pada bang yo Sngewthuh tin ke jong play de bang puli ni ke Bible pada bang keren ni ka. Play lo pelai lo ker khu lo pen em lo ken tiu lo yarap. Dai ta namar kektien ke jong play na ta daunga shimi ni ke kabuban hikai fi. Nganam benut bang hikai fi bat ngikwang anong fi. Shuai ke bafin penan kami ni ke Bible. An puli ka. Ai kan mlang ka bala Islam fi rei. Ngan ong biang kita. Lada fi mut ban puli ban Sngewthuh ke Bible. Lani ban ya chikmat ban syakari yo play pihak ban Sngewthuh kat tu kat ni ikutien ke jong play tiga bening kong ka bang ko angan pani fi mentangi syu ong ka Bible ngimtip ni ka Bible ke diga fi igini ka Bible ko mga ju hikai ke jing sang ke singan syu ai fi kendia ka ktien kawan ka ktien Latin kabamut aga ktien Latin ki ong Biblia ngiyo ay kektien Bible. But kektien Bible ang kajing sisya, kamot kitab, hindi ka kitab, wala nang ay gani ka Bible, buon ba ang isiyong kakot ba? Harikin mo, kektien Biblia, kamot kitab, hindi ka, hindi kitab. Kektien English, ngalangan ang books, don S, ang ta. Kamot, hagani ka Bible, don kadai kepadon bon teligi kitab. But ngan syuang ko kektien Bible kawan kektien Latin ka ba ang Biblia hagajing sisala da keren bet kani kadai ka library kadai ka jaka badan kadai ka library ka ba kumba pilong po library badan shibon kikat kani kadai ka library kani ka Bible kadai ka library kektien Biblia kawan na kataga jingmot kamot ka library. But ngakwa ba Sngewthuh tangi kataro kala yarap ifi. Ba piplit ni ka Bible walimot ba day tang kaway gitingi kaya per na gikot baro. Namar hagi ni ka Bible ngakwa nganong ifi nga pa ngan sa pani ifi. Hagi ni ka Bible kadan shibon ki kitab. But hagi ni ka Bible dan hendriyo tuligi kitab. Hendriyo tuligi kitab. Mo kani ka Bible ka bangi yo ekadin ka reformation na ni ka tagajing mo ka hadin jong ka reformation adin jong Martin Luther hadin ka tu ni snam la pen kelai ka ba la pen bet biang ka ba la shim ka kidan ki bala weng no iki bekim dai setia kita ki kitab ki bala persat mensiam ba la shim ka biang hadin jong ka reformation ban kedup no yakini hagani ka Bible ka bangi puli mangi menta la thep tang hundru tuliki kitab. But hagani ka Bible na kwa bangan siya ito ifi lai paukan dai ki kitab ki dan testament ke berim but arpon niyo tuli ki kitab ki dan testament ke betamai but ngakwa ba pin
nang ban tiap e kata dan ribun lagi kitab hagane ga Bible ngakwa bangan Sngewthuh ifi kendia lang ni lesi bagani rap ifi manut rai bat ho ni ga Bible dan gibri ga bakren persya ye ga Bible ga ong kumno fi ong ga de tino blay ha tho de gibrio si ga taru kan rap ifi mda gusni madan gibri ba ong tho de gibrio na mari ga Bible la tho de gibrio shai bai ta la tho ye ga gibrio ye ga Bible de gibrio kiba na ki jaka ki ba per na ki culture ne ki rukom ki per na ki jaka ki ba kimi tho param ki hare pilabi mu do blay penlong ki daw men si mo ko ban hikai ki ban tap ki iya kene ki tin ko jong play bat kila tap ki nganam da kren e ne nang no ki syam na eki yo na ka daw ka de ga be e nga bangan ora lo di adna ba hoat na tip ki tanre ngan sipni fi ya kene Bible tho ya ka daki nong tho fitip nem ngani thu fi kumba sau phongot ki nong tho ki pa naki culture naki background ki ba pher na ne ki tagi rukom im ki tagi jakab ki wan ki tagi ma na ki tagi jakabaro blelo penlong ki bikin penlong ya ka ba anlumpat ika bagni gade kaktin ka joblay la persat men sim do play iki baro la ta daw pina puli ga Bible le sekundiat na shwan ra igane pi puli na shiti ga ba ar ga dong Timothy ga Paul tho na ga nong ga lai na ga khat ga khan rio pi ka ma ong ka jing tho baro ka nong ka bla persat na sim lo blay ga ba man toy ga jingi kai ga jing snang ga jing pen bet ga jing pen len ga ba ga khnang ba brio jo blay unyo along janai ha bla pendiap na biang yu ushi ga jing le ba ba baro fi da pipuli ga Bible fi devin tip kum ta hoy tho de brio reki de bala persat men sim do play bala persat men sim do men sim ko bar kini ki klem tho da ga jing start ki kle reki la tho na marbo play persat men sim ki ting kwa mangan shupin kan ma fi ba ka Bible ka de ka library ka de ki kitab ki dan shibun ki kitab ka bamot ki dan revun rutuli ki kitab live ko ndai tuli ki kitab ki dan ga testament ga berimbat armenyo ki kitab ki dan ga testament ga tamai ting kwa ba Phin Sngewthuh e ta ho singa nom na batai shai e fi ga no tuli kita namar le sigan pen klumar pen mani fin rei pi de benju tip dan kandai spa arbu kandai tuli ki lenno ki dan ga testament ga berimbat ar spa ndro ho ga testament ga tamai na ni ga kitab ga tamai de gani ga ni rap e pi Phin Sngewthuh kumno ba ka Bible ka phin pia e ka ga kompule ngam da ong eng lol pai finga nam ai shibone gini ki yo ko peklumari finen ring am tip la pisngot na ne me gini ring akwa banga ngakwa be pinchi tip kat tu kan e ga Bible men ta fin sngot ho be pleng dan sabungot ki priyo jo play gi ba na kleng bo play pen ki ben tho do men se mo ko ki but nang ta de bekin tho ni ga Bible bekin tap ki kram bekin puri ki but hadi nang tu gi se sham ki but nang ta de split ki but hadi nang ta ma nang ta de nda ha bakila wat bnia iki gilap bagide ki jing tho bo bleu ai kom prophecy ai kom history kom ta ter ter teng kwa agni go por ba pin buro me ni go Bible namar ngiyo ika ru kom long go jo play go per ya ko prasad men se magini ki sau pumur ki nong tho ba ben plong ka bangin yo men ta bangin pude ni go Bible bangin tip ayu play kwa yu jing em ka jing ni na ta down na kwa bangan shi pun shai fi bin so tho agini ki ribun rutuli ki kitab kumang ladap ong fi ngan shipin shai fi sngaba fi ida fi puli ya ke kitab kumi ke kitab Genesis ke kitab Exodus ke kitab Leviticus ke kitab mo ke kitab ke kitab Jingken ke kitab Deuteronomy fi puli gini mo gini ki khat ki santli ki kitab ki ba Moses sulat ho la khat ki Pentateuch la ni kita ki santli ki kitab penta ka bamot san pho ban nge kwa ngani thu fi kini ki santli ki kitab ki dei ki kitab ki ba Moses tho ma don ki bri ba ong ba kumno Moses u dang mi apo ka Exodus nang ta de kumno tho ki Genesis ndai kin ma de Moses u tho ya kini ki kitab ro santli ki kitab Genesis kin ta ter te kan ya rap bi de nang ban pia kum ta ha bi pule ga Bible but ban ga ko ngan pani fi hoi nganum da pani fi ga no ko la tho ki le si ga por ga diet ga nganum ba tai ga ta na mario ka
kia palat ye Phin rei man chipni fi ba Phin chu Sngewthuh e ga khandiat e ga ktien ka job lai fi hang ne hagini ki santali ki kitam singin si pet e gani la ha ga we ga por la da ble ya la mengangan penshai fi kumno ban pia e ga kitab Genesis Phin Sngewthuh ba kham dei bung shi puli kum tu ba kalong tang kum tu ba la da fitip e ga kitab Genesis ga dei we ni kitab ki ba kraw pala da ga Bible ngala ban ong haga testament berim hi ke kitab Genesis ke ke kitab ke bakraw pala haga kitab Genesis finlap kedan ke gap ke bakraw pedeng jong ka ma la fi puli ke Bible na kata ke daw da fi puli ke Bible umdan brio ni ke pertheu balaban kotlut ye ke jing jiliu ke jing mayan ni ke jing kraw jong ke jing tip ke bedana po jong Bible kada do ba u Paul wang aga jing jiliu jong ke jing tip aga jing jiliu jong ke jing stan dan balaban kot chaka nama balai da fi puli gini ki kitab fin lingo halu kat nu ke kraw ni ke Bible man nga snow sun ai brio bo pli ke bam biang ke jing hikai ke tip ke bo pli shimi ke khat ke lenang no ta ki lap no ta ki kren hoi ngam kren be ni ke tan rei kade ke bedan kam fi bo pin shai fi hagini ki ndri pun rutli ki kitab ngan pen isu ai fi ke testament berim kendial bahagi testament berim kidan gini ki santali ki kitab na do besdang ngan ong biang sin kitab Genesis kitab Exodus kitab Leviticus kitab Jingken baga kitab Deuteronomy kini ki santali ki kitab ki bel khat ki hagi kitin Greek ki Pentateuch ma kita ada ki kitin ke ba ka kentup lang ini ki santali nang tade sengap ngan sipeni yang ni kidan ke kitab Joshua, ke kitab Nong Bishar, ke kitab Ruth, ke kitab Samuel ke Benengkong, kitab Samuel ke Baar. Nang tada ke kitab Isiem ke Benengkong, kitab ke Baar ke Isiem. Nang tada ke kitab Chronicle ke Benengkong, kitab Chronicle ke Baar, ke kitab Esra. Nang tada mau ke kitab Nehemiah, bar ke kitab Esther. Tapi puli gini kidan kharartali. Magini ki kharar tali ki kitab ngalakban syukulum lang ki mo hangtai nga ong fi kita ki santali kini ki Pentateuch nani kita ki ba ki kitab santali ki jong Moses hari kini ki kharar tali na do Joshua hadu ki kitab Esther gidan kharar tali ya ki bangan syuong kelum ang ni ki historical books nani kita ki kitab ki batho ege history ka ege baja but kani gede nga kani rap pe pinda pule Bible Phin Sngewthuh gede ki betho ege history kinong historical book ay kam dege history hari ki kelalong historical nomor ki kren sipang ki jingja ba la record but ke kelalong history but kidan pat ka bakin jaman se mang taya ka ba la da pipule filap ba menta do menta ngi kren ni history ki kelalong ki belong symbolic pat ia ke jing shakir blai chung ilani ka dur mo ka ta sengeu ka bangila banyo ipat ke ibu blai mot ban le ang le bakin jaman sem tanga kwa bangan ya suki ini ke pon nomor biyo ko pen klumare fi kala kame ni ji kai segini khalar tli gini ki kitab ki bangala puri fi mentan ki de ki historical books lani kita ki kitab jong ka batho ya kita ka jingbo jingen ma mo ya ki jingja ibaja kita ki por aingo blai nam tanga ta nang tade ngan peni fi kum ke kitab ko jong jo ma ke kitab Sam ke kitab Proverb mo ke kitab Ecclesiastes ke jingwa jong Solomon nga kwa ba Phin Sngewthuh e ganeru ba phidi bin tepru ba kini ki kitab mo ngan ong yang sin ke kitab jong Job ke kitab Sam ke kitab Proverb ke kitab Ecclesiastes ke jingwa jong Solomon fi kini ki santali ganeru dan santali ya ki pa pihak nang ban pihak iki papinum sukle klumar to namala da Phin Sngewthuh pa digini santali ki ai kini ki kitab ki kin thop ye ke mala pen in fi ki santali kitab Moses mala pen in begini ki khalar tali ki kitab ki kin thop ya ka namala brang ki kren chapang history nang tade kini ki santali ki kitab pan ngan bu ang ni ki dei ki kin ja poetry ki kin ja poetical books ki kin ja history ma dengan ki kin ja kitab ki ba kren chapang kilong poetry gitu kilong ki kin ja jing rwai kiba kren but kani rap pe Phin Sngewthuh
nda fi puli ga Bible teng teng gidan bong em dan kamana tip igini igini ni ber khoy namar balay ngin shi puliem tu mun sim do blen pen chai ngi re fi ni dan ro ka khle ni hap ye ga ban tip kat tu ga ne ye gini gi jing shisha gini gi ki political book la ne kita ki kitab jong ka jing ki brong ha rukom jong poetry ge jing ruai mo jing ruai Solomon ki de ki kitab do ge jing stand bro gini ki hap ga poetry but ina ta daw na kwa ba pin da snot ho gini gi dan santali nang tade pipuli ke dan ke kitab Isaiah nang ta filap ke kitab jong Jeremiah nang ta pipuli ke lap ke kitab ke jong magatu ke jingruai snosen ai nang ta ke kitab ke jong Ezekiel nang ta ke kitab ke jong Daniel pina puli gini ki santali ki prophet ki bethomo o prophet Isaiah o prophet Jeremiah o thoro ia ka jingruai jong ke jingruai snosen ai nang ta de ke kitab ke jong Daniel nang ta de ke kitab ke jong Ezekiel da fi puli gani filap ba kini pat ki santali ki de ki prophet ki ba khama kli le se ong khama kli ndai ki de ki prophet ki bangi ong ki ta ki major prophet nama ki tho i ki jing tho ki ba kham jingai ki jing yo i jong ki nang ta kham jrong but nang ta de ki kham yo i jingai nang ta de ki prophet ki balang major ki ong ki major prophet ngamut benong ba ba major minor kamut bung new khom he ta khom rit em kani ki tien major prophet ang ni kadai ka bakran bakini ki khamdan ka kumbalong Isaiah nga shupin sha nga shek kirani ki pri ngayo iba balila ong major u number ba u kham i kham jingai Ezekiel ukren khambon ba aki kham jadi Daniel view i ni hapan puli Daniel ado hado menta ga dang dan ka ba bangin snow thot lot kitab Daniel magadan jide kitab jingpen pa but namal tak daw kini kilong major rukom approach jong ki ni rukom rung jong ki ban hikai bat rukom yethu jong ki ya ka ktin ga jong blai so tanat ba la vitip igini ru but nang tak daw da finang ban phia igini ki prophet ru kan rap to gini pet pat menta pipet kum Hosea kum Joel ke kitab jong Amos ke kitab Obadiah kitab jong Jonah nang tade ke kitab Micah ke kitab Nahum ke kitab Habakuk ke kitab Zephaniah ke kitab Hagai kitab Zekaria ke kitab Malaki fitip kini gidan karar terlipat ki kitab kini ki prophet gidan karar terlihat ni dan orang bilang sisin Hosea u Joel u Amos u Obadiah u Jonah u Micah u Nahum u Habakuk u Zephaniah u Hagai nang tade u Zekaria but umalaki fi gini gidan karar terli gini ki prophet karar jait dan karar ngut ki prophet hang ni kiba labano no ni pia iki begini ki kelalong ki minor prophet nama ga jingtho jong ki ka khamlung kat but lesi ka kerkom kren jong ki ngam ong e kim yo i jinga andre ki kham rit kerkom tho jong ki naga daga dawnga shwanra ni khindiat ba la klasiki la ne la group ki hakini ki mokini ki nganong no khatnyo ngot kini ki prophet la phia ki ba san ngot na ki de ki major but kharar ngot ki de ki minor prophet but de na daga daw ha nga kwa ba le si don preng jopi ki puli pitip shiboni kini ki indre mas kwa ba ngani rap kini ki priu ki don ki puli ki don preng jaka ka ba kimla ba ni wa jingi kai tala fiscal hukum tai ka bible men should repeat yang sejisen da Sngewthuh ye gini ki santli ki kitab da Sngewthuh ye gini ki kharar lipat ki kitab ki belong historical da Sngewthuh ye gini ki santli ki kitab ki kren chapang ka belong poetry ki belong jingruai da Sngewthuh ye gini ki prophet ki bade major prophet da Sngewthuh ye gini ki kharar ngot pat ki prophet adien hadu malaki ki de ki minor prophet da nangum ta phila ban ken mau ru ye ga bible hakru kom ga berhenti ba but nang tade ka penong fi buram mi tin jom play ban tip ru igini gi jing shisha wali ong ba dan kam bi kren penyi gi theology ru nama bikim sngot ho igini ka ba yap kalong ba ki ba puri pat gi theology ki shani apla tanga gi jing tip ki klem rum shig ba kan jamin sim ta kadang la ong pai fi nganum shong sang ta ngan rum shig ba kan jamin sim ta ta singi la shipin e fi kan dia ye ga testament gi berim but let's see hak voice message ka ban wan ngan sapin e pat fi ba fin sngot ho kan dia ga bible bangin si rumpat siya kabag jamin sim da kabangan sa panipan iya kini ki gospel bapin Sngewthuh iya new testament kana bapin Sngewthuh ban puli ka bible balay Matthew tho to balay Marcos to balay Lucas to balay Johannes to ki full ki saw gospel
ki ki kam jong ki apostle kumno ki shithi ki bo Paul tho kumno ki shithi ki jong Jacob ki shithi ki jong Johannes ki shithi ki jong Petrus ki shithi ki jong Johannes kitab jing pen pau Juda nang ta da fi pule ye ka kitab jing pen pau kham tam ba pin so tho kumno ban pule ka Bible gru gru kom ban nang ban rung ban pule ki jong play khnang ba kan pelong fi ba fin long balance ha ka jing ya den ti ka jong fi ha ka jing shakri yo play ngayo iden shibon ba brio kiba ublay lo pensle ki kila IT kila shakri utrai kila ya lap kitin ke job lain re kerukom perseni ke kitin ke job lain kerukom keren kerukom puli kerukom Sngewthuh pat kelong lemmer Sngewthuh suta pi rai kitab Genesis pi rai kitab Exodus na tapi tap ang tayo po ga jing keren klem Sngewthuh pat ye ke por ke mo klem Sngewthuh pat ye ni prophet ke nugurukom si keren klumar na ta ke poi ke por ke ba ki brig snap ki klumar den na ta daw na kwa ipi paro ke shash koring am ta sngi nangek ini ke jing kai kan rap ye fi ba pin la ban Sngewthuh ye ke jing shisha ke bana po jongka tang ngang de ke jing ai try ngala la ban shuan ra kan dia de fi ke ni let's say kan de e ke bang ong fi ngade theologian nam de theologian ngade rio pat ba an ringa shu wan ra ke ni kat kum ke jing Sngewthuh jonga ba ki don chigon ke brio ke bang islam ke bam tip wat tang ke ni ke bang hikai ki ha ke ni ke po tan nang ta daw ke ni rap fi ba ngin se rung se ko bukan jam se wale tiang i tangan se lam pi kumno fin Sngewthuh i Bible ko bukan jam se te ni galong ko jingi kai ko crowd fi but ko ble shi bon ngai pi la ban snap pen le jing mot snap a le sila da fidan jing kli ru pi la fin phone shanga ngala ai ti number kalang ko jing toy ko jing em chau fi tang ni tu ai no ni ko por go panga snongo palat ye ge jing bahaj me nga ai ngo me na mal ba ma ai ngi ni tien ge chame kalau kau pemayan ke intrai bagi tip begini ki sah pungut ki nong tho ki pam ye itu ibe intrai ki bana ke jat bana ke kenjang ki paper penman trai mel pelong ki ban man ai ki do men sim koi bekin tho ye ke ege ba kwa ye ke jing im jong brio ni ko perthai mel pelong ki ban lum lang ke intrai lung ba jong ki ke intrai a blay changa ngila la ban yo ini ke Bible ko belong ka library ke yin jinkan show ko ba ni la man rong ski kamera jong ka baro daga donot ba daga jinga lam jong se ko ba ngada nget kin try la mag ni ke jingi kai jong ke jing tip kat to ka ni ko Bible kan ya rap kin try ki brio kin la ban Sngewthuh ye ke jing shi sha jong ke tiem ke jame ba ngada nget men ke khu ya baro leng ba ni ke jingi kai ke bret ke jong try ni ai le chame ke bro ke teng ke jong chi sungi tu ai amen